Hadin ba ka Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District Unit. Kalalet ban pensange ya ka jing pentre ya ka food court ha Umling ka badai ka jaka balatmu bante ya ka facilitation center ban pet ngor ki brio ki barung bat mi na ka jela. U Deputy Commissioner kari Bhoi u Dr. Abhishek Saini mentakasngi ula Khot ikinong yalam ka seng sha office tre kam jung u banikran halor ka ni ka kam. Ha kane ka jing Ïakren la ya don lang ru Superintendent of Police kari Bhoi Giri Prasad u Block Development Officer ko Umling CNRD Block ba Eric Kevin Dekar ba du officer na katnat tourism ba Bansen Shar Nong Kendri. Na kaliang ka KSU la ya lam la u President ka North Khasi Hills District u Samla Ferdinand Kar Kamni rengkat ba u General Secretary Samla James Hitler mau penyang bat ki weipat ki Khot. Hadin ke jingalang kabla ne ka tu ka ne por KSU ka lapan pau ba ka Ïeng jongka kam shamla kala satya bat kan ye Pyrshah ya ka jing tmu bante ya ka food court ha ka te ka jaka ka seng ka dawa ba ka Khuborjylla ka de ban pentre kam ya ka facilitation center kumbala tmu na du ningkong khnang ban pendon kam ya ka kum ka jaka pet ngor ya ki ba wan rung shapo Meghalaya. Habakran Shikilat Pathai Khubor u President ka KSU North Khasi Hills District u Samla Ferdinand Kharkamni ula ong ba ha ka jing Ïakren u Deputy Commissioner ula Pyrshah ban pensngot hu bat ban aila de ka jing trei ba kanya chakmat klem kinu ki jing penthut henrei ka seng ka lapan pau ba kamla satya ban priang ya ka ni ka jing thmu ula ong ba haus na marhajar arpau ka sorkar jela ka lapli pat ba ya ka facilitation center bat ka lapan pau pat ba ka tega jaka kan longkum ka center babun benta ki tenat sorkar henrei mentapat ka jing thmu ban penkala ya ka tega project shika food court ka long ka ka ba ka seng kamla ban pediang Shu ula ong ba ka KSU kan Ïeng Skhem ha ka nongrem ban Pyrshah ya ka food court ha ka teka jaka bat ka dawa ya ka sorkar bakan penurlong ya ka facilitation center kumba la debrai menshwa. Ula benrap ba ka sengkam dan jing Pyrshah la da ka sorkar ka te ya ka food court ha ka weipat. Henrei ka dei ban pentikena shwa ba ka facilitation center ha Umling kan urlong kat kum ka jing tmu baningkong. Ang kakalim banda ka mo, kaya mo sa kakalim. 지금 바로 공지를 소래기 주시고 My name is Ferdinand Kharkamni, President of Khasi Students Union, Khasi District Unit. This is General Secretary. This is Bhoi, Assistant General Secretary. My name is Lester. So welcome all of you. So this meeting, as you know, the purpose we have for Coming with the high, we have okay. the high. Okay. So listen from your side, what your objection is to this particular project. I think before starting, sir, I'd like to know from Sir. Te haba ni kong ngasoban ai kublei ya borok ki noilam joka KSU po district kejungi mengilai pointi kum kasti wa filatep lapa na po DC office
ban ya penduk mentaksi alor kene ka jing pasange ketika food court ka walashna ko joka facilitation center te kai ka bangi so ko bala kenduk ha ki ski ba lalai ha jingwan jong vice president jong ka ki su sang kami nilai alai pet yang di jaka ngai kenduk yo tourist officer bat kala paushai ba kadon ka jingtmu ban penkelano yo te shaka jaka ban aibam ane ka food court te nilai nagliang jungi Pyrshah nomor bangilai I ka Meghalaya Resident Safety Security Act hadin ka jiki kan line permit house dem aja khalai aja kasau bat kumjuru nadu usdem aja kandreu yang ka ain lap kala ag eka bat ngi sosi ba hadin ka jingwat jaka house dem aja kandai ngilayo ban pe yak te jaka wat langi ka sarkar ka barim bunchwa kala ai jing thmu kala ai jing bunsko yangi ba kandon ka jaka ka bandon hadu khatsan ekar ka jaka hangte hapo khat kandai mer ka kejumut juga khasana ekar bang duk mishwai sarkar ka barim ka jumut juga kalong ba kanamdon kanono ka jing theng kali kanayat laga jong kalin bat kanon ka jaka ka phe bane ka ample space te ngila so ba ka jing bomyo pat yak tu jaka nama ka long dum palat hadin pat house nem ajak kendai ngala ikmi yak jaka ketika jaka ka de joka transport department bat hatuk por kampadon ni ka jishnaru handre hadin ba ngiyo ban penbai pa sarkar ngiyo ketika jaka ka belong kup arekar tam ai but ya batam ya kata kala shim hi ka transport department banbu ya ka kata lani ka bridge but ngiso ba house dem ajar arpo aka arpo trek u banai no pra ayo ban pli ya kata ka facilitation center lomba jong u sumbut menteri u badai u ba person tusong hat kopor but lapan shai yangi bakidon ki laki jong ki facility sangto lani ki counter benikong kade jong ka tourism department ka baar kade jong ka infiltration department ka balai kade jong ka labor department bat kumju ki way department la dadon kam bat kumju ka cafeteria hane ngan Pyrshah balabu khanang ya ka lada kinong lek nawan kin wanle ki kot kisla kamde ban simpor than balaja ba ka simpor kedon ka cafeteria kinyo ban bam yadi lade kinyo ban res sangta henry lada ngipet ya ka jingmut jokam chwa miso bangi pediang ita por nomor bakini ki counter kimja kdia dru hedalangi I akan dapat kejishna kuma pilai lalai mencisi bangi POE baru katuka area berkhoi lasna namata ka food court lane ka jaka aibam te ka ta ingi nomor lagi pet ya ka kasan ekar ka jaka ka badan pengide banyo menswangi kamyo nginyo akan arekar tam lane ka baduna kanlong ka jingtheng kali hadu ka tata lada kan sedang kane ka Meghalaya Resident Safety Security Act hapo jong kane ka facilitation center lane ngi ong kata ka entry point te kumta ngi panpau hang ne ski bo disi ba ngi Pyrshah ya ka food court kanwan hapo district Bhoi ji hang no jikaru ngilong ki bakloi ban pediang ne ka jimut lane kane ka project balada kinu ki wan ki ba company ki wansna kamtam ki company ki badai napo ka jala jungi ngilong ki bakloi ban pediang ka hanrei lada P1 hakta ka jaka ka bangi layat nadu por menshwa ban yo ka jaka bat kadai tang ka tu ka jaka sarkar ka ba kai hap ban pelong ya ka kum ka entry point dan dia kata ka facilitation center henry ngi sosi pat menta ki penpau dan liang juga jing ya penbait Ïakren mene ka penpau bait pa ngimdei ban pensange development lane pensange ya jing yo kam yo jam re hoi ngi sotu ya jing yo kam yo jam te dan liang jungi ki isu ngi penmi pa beli film bu ka kamera hapo office yo pi shim ki interview ya grade 1 grade 2 grade 3 ban flight no grade 4 man shim ya ki personal interview re menta ki penkelai ngi da employment ka pun tam hapo Bhoi lada ni nerjor kata henry ke jumut jongi hangde menta lada kata ka jaka ka bangi la temu ban pelong ya ka entry point la pelong no ka kata ka jaka aibam kalong ka jikta yangi kiseng ke isu bat kumju ki kiseng badan lang ru ka jing ya kendu mene penbait blok liang jong ki try ki boyo etika tenda mansnaru ki la pensko ya ka jikso joki Andrei nga ngila Pyrshah kiru ba ngimdon jiktip ru hapor bi Khot yakane tender namar yangi lalong no kum kita kitrai kiba peni kata jaka bersnai ke entry point Andrei lasnai yakane ka lai yakane ka advertisement ka tender claim ka jiktip jungi bat hadin bang yoi bala Ïeng kate jiktai ngesa stu ba ka jingtmu jong sarkar kan ka kwa ban aino sya kono ko company ban shim yakate ka jaka ban penkela kata jaka aibam lane ka food court bat hagaju opor nagliang jongi KSU ni hadin bangla Ïakren hajing don lang jong deputy commissioner jing don lang jong block development officer don lang jong officer of police jong Bhoi
mi penpau baik kawi kasur ba kum bangila persangge ha kisi balalet bat kaju upor haduk menta meneru mi persangge baik yang kata jingtai bat ngina masya alat kanon nuru ba kete kumone haringi kwa ba kasorkar kan penting na no hadin bangi sotho ba kalapoi shapo central government shapo MHA ba kan kloi monora no ya kata feedback lan ka positive sign ga jungi bangi ni obu no kata facilitation center ka facilitation center ngim boong lan ki pedang buram ki kamdei ka jaka ka bang yong ngim kwa ba ki bru na bar ki wan lan yang jungi ke su ngi welcome ladi ki tourist ngi welcome ladi ki students pon pulih po jela jungi ngilong welcome ladi ki nong trei ki bangi dong kam ya ki bagi trei po jaka jungi ki bagi ki jai mendu jungi ngimla mentrei ngilong welcome ya ki ladi ki don ki officer ki bayo posting shene ki bukan pentrei shene ngilong welcome ya borok kini ngilong welcome handrei ngilong kam gaji welcome jungi pat kan long kat kum ka kot kasla bagi don bat hajuk upor larangi welcome ya ki hata ki jaka bagi peniang kali ke bong ngaong mene deki wantang southly ki todes boss ru katkum ka jaka bla shna menta kalalong ka jingtheng kali ka bahe bat lada kata jingtheng kali kalong ta kini kinong leit nawan jungi kinan kwa shu banwan shine nomor kata jing jaka ka bangile ya ka entry point na ka facilitation center kalong ka jaka ka bakhamia henrengi ai jumut shu ba yaitu jaka yang lari ban pan shu na ka transport department bahkan khamhe bahashu bat hajuk upor ladang idon gini checkpoint nanoi pi kum une jing sniu buwan chipok jela jungi drugs lane uganja ba kiwi gwe kanlong bate lakam namar kum mentang ngimdon kinunu checkpoint ki balat kilong ki checkpoint ki bangila mate lakam namar ba ngioi ya jing jele jung drugs buwan po jela jungi kalalong kaba ma hadu katata kaba ngi kum kaseng ru ngi sotho ba ngimde ba ngi check tang yubreu rewat yubreu wara ki tiar ngap check lang tamjo kalong kumta namar ba kawan bai kata ka yo kam yo jam hoi ngi sotho dawan rak no project kanwan bai gaji yo kam yo jam hring ngit Skhem ba kini ki jundon ki dawa ba per ne ngamtip kanungut ki lokal ki bi okam ki jundon kini petrol pom retailer hande ngamtip kanungut ki lokal jungi ki opam wat pangila menteri ne kamru henrei ka jimut jungi hangde menta katkum jing patai mane ba kade bai ka yo kam yo jam ngiyong ba kata ya ka sentiments jungi namar ngi yakhi ya kane ban yo kata ka jaka ban parking ban check ya ki breu ki nonglet nangwan la ki biang na em ki pot kisla wan check no iki kali la ki don em ki tiar ngora bamlong bai hap apo kaya jela ka jungi khamtam e drugs ganja khamta teter te ngaso ba kanam don shu ka jing ya pher ban penthame yangi ka jing yo kam yo jam hanrei ngaso ban ai jumut shu ya kata ka yo kam yo jam ai ka long yo kam yo jam ka pokhut ba ki student jungi na po district jungi ken yo hok ya kam bari ban yo om na po na bar jela ta kaliang disi uskap ya ka ejing on jungi ban upan por shu ban penbet rei ngila ong ba ngingim dai ki thrice body bangilai yak inspection namar badi ka kam jok sarkar ban le inspection ban petingna bangidon kam ka jaka ka belong ample space ban bu ya kata ka entry point lane ka facilitation center kai juhud namar ba katkum ka Ïeng nadu ba sedang ka nongrim jungi kalong persenge menta ka jingkli kamlong ba ka jubab kamde na liang jong DC bon ai jubab yagi re kali ka debe ka jubab nak sarkar balada kiong ka don jumut iu ban bu ek tege jaka lada kadi jaka ai bam ne ka jaka bani check la kum ka entry point lada kadi jaka ba ai bam kamut ka government kamlok serius namta ka Meghalaya Distance Safety Security Act aja khandreu hre lada kalong serius pendam no ek ka tenda pendam no ek jingte berkhoi pentingna bakita jingte kinde ki counter ka bolong pi mene ki counter namta ki samla pule wan chane ki officer ka infiltration department ka tourism department kum ka help desk ki buan nabar ki yo ka jing pensyai pat kum ta teter hoi haduk mende haduk la syai skiru ngin persenge baik tekam kat baka sarkar kapat jawab ya kane